Nagabenta ki khubor baman kasngi Paidbah subscribe ya an ilong ki khubor bamda kasngi. Usumbut Menteri Rang ba ka jela uba pet ya katnat mining and geology ba snyau barang Dhar ula kentat ya ki khubor ba ka Sorkar Meghalaya kala thiet na thmu ban thiet khendo hadomisian na kabenta ka project uranium. Habakren shikilat pathai khubor ba snyau bhalang loong ba hadu menta ka Sorkar kampat shim kanu ka rai halor ka jingthiet khendo hakati kathan ula kan turu ya ki Paidbah bakin shungej bet ya ki khubor ki basapriang klem ki sakhi ki bashai. Uloong ba kinu ki rai ki biade ba ka jingpenon kam ka khendo na ki marpo khendo on shim tangkat kum ki kendon jungkaan bad hadin ka jingis lok bat ki benta biade. Alor ka jingnet jong ka khasi students union KSU shadomisiat alor ka issue uranium uba snyau bhalang loong ba ka seng ka don ka hok ban pen pau yala ka nongrim henry ka Sorkar kan ye beteng ban pet bnya ya kinu ki mat ki biade ba ka roi ka par bar ka jingmen toy jong ki Paidbah ula banjur ba ka Sorkar jela ka ne da ka ba khoj bar kat kum ka an ha kinu ki mat ki biade ba ki jingyo ajinyaram ne ki project ha ka te ka than alat yang mining. Government is done with the state police. But is there any proposal to pass any such a resolution? Whatever may be about uranium, we are very clear. We are going to keep the state. The allocation of the KHU while making this demand to the state government to pass a resolution is that many people, including even sitting MLAs, are buying land at a cheap price there in Domesaya with in that area. What do you have to say? I'm not aware of the facts. The only thing that uranium mining is allowed until unless the whole state is doing that. But will you try to verify the allegations made by Obviously, if there is an allegation, the government is always trying to verify to the right. But obviously, that's a top priority. You see, whenever we give developments, government is, we never have negative thinking behind it. Development is development. Because you see very clear, government does not bring development only to the uranium area. Across the state, equally we are distributed. We are trying our best as a government. We are trying our best to give support from across the state of Meghalaya, but yes, of course, it does not mean that we are able to give perfect work to all the data. But as a government, we are trying to listen to demand. Wherever possible, we are trying to do it. Hills Autonomous District Council KHADC ba Powell Soklan ulong bakalan sailing bill bala menjur da kaying darbar ka KHADC kadi ka senjam banyada ya ka kendo jungki try muluk knang bakan syathit Paidbah da ki ruspa ki company ne wat da ka Sorkar klem ka jung menjur jung ka district council habakran shkilat pathai khubor ba Powell lapan syai baka bil kamdei satya ban kta ki Paidbah nong shong henry kalong ban bu ki kendon ki basai halor ka jing bat jing thit kendo Kenang ban ailat ikinu ki briu ki company ban num khendau palat ekapun kabaka an kesha. Ulong baladan kinu ki company ki riu simen awat ke Sorkar ki bakwa ban thiet khendau na kabenta ki project ba pher ki deban bot ki kendon jangkalan sailing bill bat ban yo syai ke jing menjur kat kum ki an ki kendon jangka ke HADC. Halor ke isu uranium uba Powell long bola yo iling bakilat pathai khubor ke jingnet jangka khasi student union KSU shadomisiat ban bishar ke jinglong jingman hagate ka than ong bagane ka pen ba ka jing smokia halor ka jing yadai ka khendo barki mar po khendo kadang long ka ba kongsan ula banjur ba ka KHADC kan yai yengs kham ban yada ya ka hong jing try mulung bat ban penti kana ba omdan kanu ka jing thi ne jing yo banta ha ka khendo da ki company ki riuspa ani ki bor Sorkar kham ka jing pet nya bat ka jing menjur kat kum ki kendon jong ka an Uba Powell lo ongru bagalan sailing bill kalong kalat junya da ya kalawi jung jela bar ka long try jung ki Paidbah da ka bapenti kana ba ka kendo kan ne ha ga junya da jong ki try hok bat sha ban numlang ha ki jungyo nong jong katu kat ni ki bri naki lam ka kubor ba kren hi kinang lam ka sen KSU te baka tan ta ka jing thu ban thi ta ka kalong ka bas khukya ka bu ya kari ba jam ni ka jing ba ka khrau te and definitely nak liam jung ya ka concern nya sa wa jing tip alor kan ni le singen nya sa panru mo ka jing tip ka ba khamria nak kilong ja ka sen nak kilong lam ja ka sen KSU ka ya kumuno kan ni ka jing thu kalong ka ba shisha ne kum kita kan ya la ba nya kendo ikan lam ja ka sen bangin panru mo ki kan ja record ni ka jing tip nak liam juki gari get no government
kalau yang penbual mah ini bayi kan ai nggak jadi kasih mungkin intention ni jadi mining maka dia kemudian jika torzung na ni ketika dan di bagi cuma pak hendak bagi dengan dan yang mau pakai BP ke stana ke isu penbersah Uranium Kadang bang hi baka voice of the people party kadang wei parti persyak ha ya ka jing ti Uranium. Presiden ni badan ada kapor bumpat dan ka VVP ru udai wei ni ki bala persyak ha ya ka jing ti Uranium akan dikacela ka jing ti. Kemo pila ongin constituent em kan ko ri sa yang jonga bar i ba mathiu nge sara mat jong UCM ba ka isi ba ko kai ba ila bende alo dikan. Dalor kaniro ki kya nakalengke. Lihat lagi atur ki no lam jaka sengki su ki bala. Ya kan kan bagaimana rak ka resolution. Makla don ru ka jing ya bu ka jungi ba anda kalian ki no kam ki pertama jong ka kesu ki ko amanya kendu ingi kum ka isi jong ka KHADC bat ngala akitian ya Indonesia ICM bat lesinya sa bu ki jalang ki kisni bat tetep officially sya kinang nam jaka sengki kesu penjakran ya kini kimat bat kibat kimat ki ba kum ka sengka ko amanya kan ni kan. kau mati mana kalian kai Ada 4 don ni, 4 don kalau gitu. Ada kawan sengingin ketat baik kan. Ini ada persiapan mo. Ini priang hiu bata kasti usara kan. Isi ko jong. Nya kan ni habang ada persiapan.